Hadien Sngi Bala Jah Rngai na la ïing la lap no ekamet jong ka Samla Lud ka badang khat snem karta ka Bala Sdien Phasi bat katei ka Samla Lud ka Bala khlad no kadei ka Bala tip kyrteng kum ka Pyndaplin Thongnibah khat snem karta khun Jong ka kong Aiulindari Thongnibah bat uba bi Shangpliang na ka shnong Tynrong Riangkhon ka badon ha ka tarik Riangdo WKHD Hills District. Katkum ka Tynrong Khubor loong Hadien bagi nongshong shnong kila pynlong ye ka jingleit wat ya ka hynne ka step jong ka tarik Naitung arajar arpusau ha kapor kumba shipho bejemin step la lap ya ka met jong ka di ki kattu kat ni ki nongshong shnong ka Bala Sdien Phasi da ka jan ha weu ding ubadon harut shnong nakaliang jong ka shnong kala pintip marmari ka tiga kam shi ki pulit ha ka ba ki pulit ru kila hair brand shaka tiga jakaban pynlong ka jing thokit.